ngayu I ba kadon ka jingdu jingkermen ka bakrawa ka jai balik kujung ba kata ka jingdu jingkermen kaya lam ka penok mensemi ki beliau ba kata ka jing penok mensemi ki beliau ka penong ki beliau makin perkat tanya lebih sih kalawan katu ka jing sotat ban perkat langi ki man salam ban perkat langi ka jai namar la syukur lesena ka por syukur bat kam ipoi sunu mi kawai hadin kawai kasai mi kawai hadin kawai kinoi lam ya sik bo pai ba o shimba la syukur ki tak ai ke bedon kam ta kalau ban ai jingkermen biang ni ka ban wan ra biang sehisin dia ke jingkermen ban penim dia kata ka mensim jong ke jingkermen bangim dei banong ki badu jingkermen wa ra paring ke jingkermen bangi dei ban mi ai lagi ngasu tu shimet kalau ka bae teng kawan ke jingno mensim dei ngam la banong bangan kenyok ai ka ka ngan hab da ni asyik ma te kum ka jai bre ngim la banong em nhân chong no nhân sang no ni don kam ba nhân ya wan ringkap bangin ya tai ki issue ki bre nam ta ka jai bre ke bangin ya bu ya ki issue jong ka jai bre khamat mo ke bangin ni bu ya ta ka jing so shimet shadi tamatang ko ka banga ngai la da kam yo la ka kom perkhat ka ba hok ka ba khoi ka ba suba ki jing persan ki no ka le nai tel marang ya ban bu ya ka kom perkhat ka ba khoi ka ba hok ka ba suba dei namar ta ngala sedang ya ka clean politics campaign badai nama tangi beteng ru ban pensutu ipai baka kani ka clean politics campaign ka balaban weng ye ki sertap ki jinge ke baka jai bele be ko lemdanga khoi ke download ke janga ban yakren bat phi nam ta ka jai be ladang-ladang pun ke basini hopo kam dan jumut bangani wer phi bangani train ta ka jai be baka ta kan mlong ko ye ne ladang khoi na du ko download bangani train kat bat phi khoi na du ko download phi perkhat hok nam ta ka jai be ngange kata ka be sinjang ka bani lambat perklai be ya ka jai be se simpa ni klembu ya kanu banginu mi kere jilang banu ni ong ka HSPP kam ong ba ni ngilong ka party ka balong untouchable em ndrei ni ong prepol ti em postpol bat kinu ki party ki ba kloi ban pediang ye ki nongrim ki bat kham ta me ka bangi kwa ka man a ye ka sinshar khadat ka ba khoi ban ye khun ye ka bamsam banum pensilori ka bamsam teladan ki ba pediang ye kata sali ri me keren banu klem de peng ki nongrim badon krem dei pen ke nonglen juga jan namar ngi ong la ngim la stang la ngi la ban sisar moro kata kaya la kajok dan ngim la ban kot ya kan nomor mo ban sisar ta moro ngin hab hi ban don ki perlo tingin hab ban ye pe ki kloi bin ye tri ba kan nonglen ko ju ke bangi don nam ta banona ka jengkala na kam ta kan ni ka jela ba kan ni ke ju hi ki don sibun ki bangi don kam ban pene pi ke jinglong juga jai bre ko ju pi ke jinglong juga jai bre ko ju mo ka bangi don ka jinglong ban isnei yiki prapriyo kamin sim isnei ka bujudon ba ka japre ku chung bat dei gani ka jinglong teng ka ba penlong ru yangi bangin sha riam ru pat haki wei pat ke ba kham start ke ba kham don buit de se persha ini ka japre ni ka jinglong ka ba ba ka ba khasi udon pi bat ke ka ba khasi udon la da pi pe ai u khasi kan long ba phenap oni khasi udon ni ka jinglong jong ka hok kita ki jinglong ki ba u khasi udon ki de ki jinglong ki bangi dei ban pene u ba ya ka jing shisha pi we missionary hakikat pras nem hakikat pras pa hakikat pras pa mangam kan mau thik kan no ke snem ka bo pen pa o ba a true khasi always possess truth and honesty but kata kadang don hadu menta pidang i hagi babur ki jaga ngadang i ya kata ka cuma ndai kani kelas dang ban slor anong ipi kelas dang ban tron namar ba kalami kalai le persha ya kata ma ka bang min ni la shenu ha ke juk ka mata bang yo ya hok ya ke jing sisa pi kani ga ke jinglong ka ban penim ya ka jai bre ko jing ladangi phai biang sha kata mamanga ma phi ni bat holiday ya ka jing sisa ba ka hok jadi tanga ka bala ba wan rap yang saya sim di kebun, bat mimla banlen, pa kajela kajungi, kamtam kini ki benta ki ba, syagani kalian kajungi asi, lari ni pai, ya kerkom trekam kajung u liu chief minister ta kadon kajing no siliang, kebakrau kado kata, bat kajing no siliang ju kamtam kajing plate jumut ju ya ke constituency kajung shimen, kiba bon ki lara syakau karwis. Dari lalu yang kena ke kongres kam dei tangga jumut Dr. Mukul
hakabag kibun kinong lam khasi kijung inang liru kidon mo kibalong kinong Kristyan kijung tinga slow ba kaladai kapor yangi bangin pek lada kinong lam hapo garu ki perta bamdei ban le shliang ya gari lum garu bali ni hangi ni yo lem ni kinong lam ki banon po parti kongres ki banut ban kren hapo ki cabinet ki banut ban kren hapo ke parti kongres ba mla ban long ban pek shliang pi ai yangi kindian pira shatai shikum te kata kalong ke bang ni pi ka parti ka don ni ka thong tenre ban long utau no ngelam juga sarkar ke parti kan kemen lada ka yo ban yalam ni ka sarkar tenre ban long no ngelam juga sarkar le si utau chief minister ka song garai juga parti mo ke namar ya kata ngin pa ikren manta ka dang long ka jing pen kre ya thama ka jing pen kre ya ka jingile ka jing pen kre ban job shibo ke namar ta ai bangin sajam ya kata kalinti mo on lagi lapoi ha kata ko namar ngiru nim rakam ko athan bangin ko pagi la patai ko bor mereka iki bangin dan mission ya ba